Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka office UCM ka Hima Menlim, kala bu thong ban penek pensa ya kiriti ki dustur, hakasien banengkong bakalarai ban perlong ya ka cultural festival ka ba Arsngi, ka ba on salong Hamadan Marngar, ka ba don Haribhoi district, hakalai bat ka Sautrik ubnai Jemang Arjar Khat Khandai. Ubasan karait saukur nongse, uba Nathaniel Tangkio haka jingekren, bat kilat patai kubor haka arpun reuterik uyayong Arjar Khat Khandai. Ulayatu bayagani ka tamasa ka ba Arsngi, on penlong dakarait sanshnong joka Hima Menlim harengkat ke jingi trailang bat ki khat santeli kirai gibadon ha Temri Boy gibadang hap hapo ke jingpet jingmi jongka Hima Menlim ya gane ke tamasa ka ba Arsni ya ka ba on supply pat ba do chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tenwell Khar on sapen ya ke jingshat tenrai jong kirai ba per ka Temri Boy giba kentup ya ka shat pliang kasyat dungkonar, kasyat rak kentai, kasyat kenrup kla, bat kasyat dumahi jong karat mikir. Ini festival ngin pelong hakalai Sautrik ubnai me hang the hapo Madan Marngar. Di kani ga ngalong kumu chairman ubasan nok se olong kum chairman bad wasan nomlong udah secretary jong kani ka festival. Di ka jingtmuhi ba kongsan ba ngin pelong ngin ka festival kalong ba ngin penne ya ki riti ki dustur kumba labo laseng renti de kilong swaman swa nomor kumba fitib hi menta nomor ba kini ki riti ki dustur jongi ki sedang ban plot kat bun ki raj nrei na ka jing tre lang jong hima baro ki raj khatsan raj ki badan hang te apo tham ribhoi ila ba kermen ba ngin penne sa ki riti ki dustur thì koi ka ba kongsan na ba hang ni hapo kani ka jing penlong yang ni kani ka festival ni nalor kini ki cultural item ki ba ngidan ki jing shat trai ba ngidan ki we ki ba ngi kwa ban pedir ngin highlight through ki long ba ki bon chiwon kini ki jing than ki jing trai bat kumta ter bat haru ki bam ki di ru ki long ki ba phe ba ki long ki ba kini ki trai thì koi ka ba kham so pher ba bat ka ba kham sutanat ba yani ka festival ba ka compare gi ki festival marba agni ka festival ka cultural festival ka long jungi ke marba kindan ki ni ki nongshat bat ki nongmikmat nakarat domria thì kini karat domria ka long ka ba dan nadu ko por jong ka himaslong ba ka hap po por himaslong ba hap po ka jikpi jong ki basan thì menta ha kani ka kenti tingi ke sutanat bat ngi ngo kemen sibun ya wa nakalyang jong karat domrea ru kini ki kharar bang thai kinwan ban mi matlang hakani badan bintalang bensim bintalang hakani ka festival ka jongi te kerpat tu lang ni baro ba kini wan kini sakhe hi sakhi dalagi sakani ka cultural festival kenang ba kani ka festival kan long ka job ba kini ba i dagi jok hikmat ba kham kongsan ke ba kham kongsan ba menta ba pitep kani ka shat pliang kadan jong ka bhai lasa ba ka shat dum khunar kani ka shat terai badan apa bhai lasa te naro ka taru kidan sa jing shat kum ka napo ma raj mangar kadan ka jing shat ra kan thai te napo ka nongtlu kidan ka jing shat kuduk kla so kawai rubun kila kamdang kam start thì kim kwa chu ban long chim mata ha ki traditional amar khambun na wan na po nang thi na po Temri Boy ru kila ki khon ki ti kila wan dot sini Shillong wan puli sini Shillong thì ka shnong la jong kila le biang satu ko shnong kila poi shnong padai kila klat no kila poi kani ka lifestyle sini kila klat no ta ka nak ta daw ki bun ki bang ki massage tu ki traditional ki beri benang sang tu mer ki dang kan mau ki tingi kwa kita ka perceive kita